Ti paralog say sinpat hagani ka video ka bamantanga one bat phi bangan pan I phi yaki yaka rukom banle kumno banle ban delete yaka Facebook account ka jong phi to ya phi ki bal tip anai henry yaki bampat tip ki katu kat ne padi alibat nga hagani ka video ka bamantangan pan I phi step by step kam day sha ka ba henry le se phidan ki account ki jong phi po Facebook Mapi kwa ban weng no anrei phim tip de kumno banle dan re hakani ka video ka bamanta alibat nga ngan pan I phi kumno banle yakata ka yakita ki rukom step by step ban delete yaka account ka jong phi to yamanta munya lek no haka video lek hang ne po Facebook app ti hang ne phin kta yakini ki kini ki laitali ki khnam hang ni phanai hang ne bong setting badon ni usan setting hang ne pade phanai ha po personal and account information te hang ne katei ka account ka ba pau te jrong ka dei ka ba phi kwa ban delete te lek hang ne ha bong account ownership and control te na phila chu sang tu lek hang ne ha deactivation and deletion lek hang tu hang ne la da phile kanika deactivation account ka mut ba ka account ka jong phi ka chu song thai chi por henry kam simja no sundan na po ka Facebook team henry lek hang ne ha delete account hang tu ngan I continue to delete account ina phila po hang ne na jet yakini sulej bet hang ne bong continue to account deletion te hang ne kaban kong deactivate account nang ta ter kini henry philej bet hang ne delete account te hang tu ka pawin kani ka account ka ba phi kwa ban delete te hang ne phin enter biang ya u password u jong phi u valid password u baka bapi nang panan kam hakane ka account tongan enter u password janga hang tu ngan continue te hang ne kin ka paw confirm permanent account deletion hang ne ka ong confirm permanent account deletion hang ne phin hang ne delete your account lani cancel ya kata ka jing delete handrai phi pa de ban delete no ka account tangan lek hang ne ba ong delete account te hang ne ka your account is scheduled for permanent deletion pet ka pau kumne session expired nomor ba ka khatu ka account ko jong phi ka long ba no longer have account te pin up hadu live out likis ngi kani kong if you log into Facebook within the next 30 days you have the option to cancel the deletion and retrieve any of the content or information you have added to your account te lada phidang snu bunut biang yakani account ne dei da ka we pa de ka phi kwa ban delete nrai phi yo kum bakala te phidang don ka option ban jit hapadeng kani ka ba ka ong ba hapo ya kata ka live house ngi phidang don por ban delete ya ka account ban yo biang ya ka account ka jong phi te hakani ka video ka ba manta tang kum ne hi khoblei subon